Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalong ka jingja ka basngo sangson, bagaway kalong kami na shnongrim ilaka Longkmie, kalakha yi Khun jong ka Hapoh kali, namar kim Lait Shuh ban Ïaid namar ka Surok ladepti da ki breu ki bakhangla di ki bapersha banlet chaka public hearing hadum serman. Kani ka jingja kalaja madagasngi ka badigasngi bapendong ya ka public hearing ka Shri Cement Limited hadum serman, kabalami ka jing persha ba ka jing syak hangdenti ya ki breu ki bapersha ya kani ka project di maushun hadu bakilati ya ka Surok ban khanglat di ki bapersha bandet chaka jaga pendong ya kani ka jing pensengo pat ba. Ka Meghalaya Indigenous Women's Council kala pendramjur ya kani ka jingja namar ka jingle don bor ka Shri Cement bawat di ki bapang basitom bat ki badan kam kerki kam perkhat Shuh tang nak benta ban khangdenti ya ki nong persha ban poi syakate ka public hearing. KMIWC ka bujing keliru bagi ka daw ba ka Meghalaya State Pollution Control Board ka pendong ya ka public hearing Hapoh prash teng minstep bat ka daw ba ka tenat pulit ka pha Ïaid kejat iginong kershan jong ka Shri Cement nadu nasionong rim shadu shajaka pendong ya ka public hearing bat balai om syam nasha igiba persha banishim benta ki pat ba nong shong shnong kilami pat ba bat ra da ki plakat banyaki persha ban pensngo syaka sorkar ya ka jing dawa jongki banyo ya ka jing bishar ka bahok. Derak kita tiap rock mai. Dia dah masak kam je. Lap ni dah. Sudah dia hang luar tu. Am nu kejut ani apa kejut kong? Shuh yo ada kon yo hang pat. Ayah kejut kong? Hari ni wan pi lain. Di nu senong pi? Senang rim. Senong rim. Ilaka Longkmie. Ilaka Longkmie. Ta negasngi mut kaya yo pi ha Surok ha sengkenya champi. Champi babun ni pulit. Yo an yang sarkar. I champi dak dang ya Surok. Dak lagi fluika. Dak pen tengnya yang hati pendap ida tak. Teh lama dari sebut. Biar nek banyan ya unong rep. Aduh banda. Doa iki bentar ki hop jongki. Kan lalong kan ni ke public hearing, lalong kaman ka ke private. Oh, na yo dur. Kahak para de ke gango nong chong chlong jong ke chlong.